khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongdie soh, nongdie kwai bad die muja ha Khyndailad mynta ki la ïoh ban shang bad ïaid kylleng kylleng ha Khyndailad ban tyrwa ïa ki jingdie jong ki, namar kam don shuh ka jingbeh na ki nongtrei ka municipal. Kawei ka longkmie kaba la tyrwa soh ha Khyndailad bad kaba dei kawei ka longkmie kaba shah knieh ka kriah die soh bad shah beh ha ki nongtrei ka municipal ha ka 26 tarik Naiwieng 2025 ha Khyndailad, ka la ïathuh ba mynta ka sngi ka 28 tarik kam don shuh ka jingshah beh lane shah knieh ka jingdie haba ki ïaid ban tyrwa ïa ki soh ki kwai. Ka la ïathuh ba ki tyrwa ha Khyndailad ym dei ba ki ïeng hajuh, hynrei ki shang kylleng kylleng ban leit tyrwa, bad lada ki ïeng hajuh ki la don kiba wan beh ïa ki. Ka la ïathuh ruh ba ka ïew kam biang mynta ka sngi namar dang jia ka huri hura mynhynnin. Te kong phi katno baje phi la poi hangne? Nga mynne de nga poi kum 1 baje ne. Te kim ïa ong ei shuh re mynta, ym don shuh re ba wan beh ïa phi ne? Ym don ba ong shuh, ym don ba beh, ym don ba ïeng shuh re. Mut phi die kumno pat phi mynta, phi tyrwa ne phi ïeng hajuh ne? Ngi tyrwa beit kan, ngi shang beit kan. Na don ka por ba nga leit shatai, don ka por ba nga wan shane, mynta ngi shang. Shang beit kan, ngi shang shanang shuwa. Ym dei re ba ïeng hajuh, ïeng hajuh kam shym. Namar ym long hi re ban ïeng hajuh. Namar ba ïa dei nongtyrwa. Te ngi ïeng hajuh ruh ym don ban beh hi. Ngi hap ban shang sharum shanang, sharum shanang. Ma ngi shu rah ngi ym dei re ban. Mut da ïeng hajuh ruh ki wan ong ki security ne? Ki wan ong. Da ngi ïeng beit hajuh khop ki wan ong, eh sngewbha wat ïa ïeng hajuh, ïa leit noh. Naduh mynshuwa hi ruh da ngi ïeng hajuh te ki wan ong beit. Te naduh mynshuwa kat bym pan huri hura ruh da nga ïeng hajuh ki wan ong beit, eh kong sngewbha wat ïeng hajuh. Ïa leit ban ïaid. Ong ta. Phi ruh phi dei iwei na pdeng kito kiba shah knieh ïa ka kriah mynta kane? Nga dei ma nga ba shah knieh. Shah knieh. Ta kan ba nalor ba nga shah knieh ïa kane ka kriah te sngi. Te sngi nga dap beit une u soh phur. Te ko ka kriah. Te shah knieh la duh 12 shiteng. Ngan ïathuh ïa kata kaba shah knieh mo. La duh 12 shiteng knieh la tai. Te shah knieh la duh 12 shiteng. Te nga ïoh ïa kane ka kriah haduh 6 baje. Ka jingïoh jong kane ka kriah ruh dei lyngba ka jingïarap jong u seng KSU. Ïa ha kata ka sngi mar ïa shah knieh ka kriah, da ïa wad ka lad ka mynta mano ban ïarap na ka bynta jong ngi. Kiba duk, kiba rangli, kiba ki siam shilling, ki kup shilling. Te na kata ka daw kan ïa leit don iti i kong iwei ba e nambar phone i KSU. Ïa phone i KSU, i KSU kan ong ïa lum, ki sha ki nongdie sha, ki nongdie soh, ki nongdie sha, ki nongdie soh, ki nongtyrwa kwai, ki nongtyrwa soh, ki nongtyrwa mujia, ym sngewbha ïa wan sha office. Ïa leit sha office. Ong mano ba shah knieh, te ar tylli ngan ïathuh tang ïa la jong ma ïa to ka jingknieh ïa ki nongdie sha ngam ïathuh ra. Shah knieh kan tang ïa soh jong nga, ong mano ba shah knieh, ka jingshah knieh, shah knieh lai ngut. Ki nongdie sha ar ngut bad ïa nga. Te nga ong kan ta phai, ong ïa nga phai phi la ïoh to soh, nga ong ngam pat ïoh re. Te ong haduh kan mynta phi pat ïoh, nga ong ïa. Te da la ong ta haduh kan mynta pat ïoh. Te ong to, hei ïa leit noh sha ïing, hei ïa leit noh shatai, ïa ap ei shatai shapoh PB, ngi ngan leit sha office. Ngi leit kan sha office, da la wan na office, te ngi ong ngi wan hangne ngi ong peit, ki ïeng beit shrok, ki ap ei, ong peit ïa leit wan napoh jong ki KSU. Ki pynïaid. Na ki pynïaid ta ki wan KSU. Ong peit haduh kan tam pat ïoh, ong lano kan ïoh ta ka kriah. Ong kan ïoh haduh 8 baje shibit janmiet. Ong ko ba ïoh haduh 8 baje te nga ba sah sha jingeh te ngan leit aiñ. Ngan leit aiñ namar nga jingeh ka jaka shong nga sah shaduh Mylliem Mawsing te. Sha Mylliem Mawsing. Te kata kan i phone kan ïa kata ka nongtrei municipal. Sngewbha wanrah noh kane ka kriah jong ine i kong, namar ba ine i kong i sah sha jingeh. Te la kata ka daw ka jingïarap jong u KSU nga sa ïoh kane ka kriah. Ban nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Ardent Basaiawmoit, iba la ïarap kyrpang kum u MLA jong nga, u dei MLA jong nga hi, ka Nongkrem constituency. Nga sngew ban ai khublei ïa i ba i la ïarap pyrshah ïa i kum i ong ngan ïang MLA na ka bynta jong ki siam shilling ki kup shilling, ki suk ki duk. Te me pynban u da pait shisha ïa ki siam shilling ïa ki kup shilling. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha i Bah Ardent Basaiawmoit. Ka jingkhublei ba kyrpang ka leit sha u seng KSU. Kata kaba nga sngewbha ha ka mynsiem namar ba lyngba jong i Bah Ardent, i MRA jong ka Nongkrem constituency, ngi long kumne kum ngi long. Mynta ka sngi long kumno ka ïew, ki la kham lah dih ne kumno? Mynta ka sngi ka ding jai jai, kam ban dei bha, ym pat lah dih re. I ding ïa slowly ba jai namar ba ka ding don ka huri hura te mo. Dang shu huri hura mynnin te kumno ngan ïa lah dih shisha. Ngam pat lah dih bha re. Dang ba long mynta. Long ngi lah dih hi. Ngi lah dih hi kumti kumne tang ban ong ban dih shisha shisha ngam pat lah re ban dih.